ya ka dorba shnong yu rangba shnong yu sket kuri ru namar ka jingsha ka jongpi ya ka party ka jongi ya ka bangin wan ka ni jaka ya ka bangin penlong ni ka jialang ya ka bangin pensha shu pai ba ya ka ei ka ba na ka liang ko voice to the people party ni don but pensha om tang ya ka ni ka MP by election hindrei ya ka nongrim ka bayar jong ka party hi paro ka wei tingai kublei na ka benta Jong i MDC jongi i ba kenjo lang rentong i badai u MDC jongani ka Mahoti constituency but ubelong ru kum u deputy chairman jong ka KHADC kublai sibun ya ka jingkren ka jingpeni thu ku jongpi ka jingpensai ka jongpi ka nongrim joka party ba ka jing scam ku jongpi halor ki nongrim joka party kublai sibune nga soba banai kublai ru yai ba crossbar Renda tiang belong treasurer juga parti, belong kum uhman berangba ngala belong ujonga ya ibalai sait late ben senran ya keleng ya kabangin late ben pelong ya gijialang nadu mencua hadu menta kublai sibun ba crossbar renda tiang barang ai kublai ru iba marbut dekhari belong u president juga youth wing jongga BVP hangte central body kublai sibun ba marbut dakhari jingtrai si tong jongpi na kabenta kakam kabedai ba ka party but ki issue kiba ka imlang kasalang kay kendu na ka poru kublai sibun na kabenta joi ba kalansun bolong usket tri jong youth wing ni ka Ribhoi district namar ka jingdang ka jongpi ni janmit iba hokit sim ibalong uwe ni samla upala mi ning Wilik ben ningkong iban mi akan ikat han ribhoi ya kaban kershan ya ka voice of people party but kiwei ki duhat choga party ibaran hangni ya khamtam ya phi ki longpa jongani ke snong ki samla but ki khon hab ki beret ru ki balayawan ban ya don hagani ke janmit bre lum hagani ke chaka ya kaban ngap ban shaskor yak ay ba nakaliang jonga kum ukertong jong ka VPP hakani ka by election idon man pinsngau shapi ipaiba perkejing ay kuplay ka jonga kalong kabakerpang yagan ka snong margani ka snong jogpi katero siang kaba la ay ka jingkersan kaba pura ya ka voice for the people party ngakan ma ka por bangyele ya ka MP election ha ka por ngala yo ban wan ha ka ni sinong jong pi but ka jing amen sim go jong pi ha ka meet ya ka bangi penlong ya ka ni meeting ka bangi yang nang te na ka baranda kubre sibun ya ka jing kersan ka jong pi but ngana ken mau I ya ka sinong namar ka ni sinong ka bangala yo ban wan yok chat ha ka por ban ngala yo sai simpat ban wan ban yok chat ha kan ke snong ka bai jong phi nga kwa ban pen itu iladi ha kan ke janmi nga dei ibabat sken nerbo kat snong tra ke jong ka dei nang the namaurun kenai hilaban yo sngo hilaban tip eta ka snong bodon preng jong phi ki bompat tip ka dei ha galinti ben dei sajua ngala kala pen san nga hangti hadu kopor baga jinglong khna but sibentaru ngala yo ban let school pade hangte ha socialong ya kabangan yo ban pendep ya jing puli jonga nangte habangong ba puli hasilong hila ban mudur ba ngidei kibawan na kalong ying kabadon kabaem hendai kamlong gopta ni ngidei bami na kalong ying long sem kabaduk mi pa jongi ngidei kinong rep kiba syarap hakil kha but ni late school hasilong ni late school ha ki school kiba tat omde ki school kibaram kiba ngisiu atingka laitingka sibanai kata kali ka school kiba ni ya pule but ta kejing sindai ke jong blai ke jing plela ke jong blai ngala yo pade ya kaban trei hangte ya sorsilong hi na ta da masa hangte ya sorsilong ngasa ha ka dong nong thmai ha ka dong lau jenri but kumjuru ngasa haka snong kaba ilok ide trai snong nang tei na thang sning tinga don jika sa artli
kawai hano tumai bat ngasa lang de hang tei hatang sning bat ngakwaru ban penithu ya kajing don benta ka jonga ha kakam sanhima sima ngala join segakam sanhima sima house name arajar apway ha ka bangaya don benta ban seng ya ka voice of the people party swaya kata ngam jia don benta bat kano ka political party ngam jia don benta bat uno ru ubreu ubayele election nga im la ka jong ke jing im ke jonga ngatrei ya ka kam hikai ka ba ublei bla yo ban kerku ke ya kam ka ba ublei ka ba nga nadu dang kena ngakwa bentre banga aingo yo ublei u i ya ka men sem ke jonga jing thang jonga ka bangan long no hikai banga la yo ya kam hikai ka banga da it ti ngam ju don menta ba ki seng san perthai henry kamut pat bangam yo i ya ki jing ngam yo i ya kita ki issue le nai kita ki mat ki jura ki badon ha ka jala ka jongi ngala sai tho akikot khubor la kalong kikot khubor khasi ni kikot khubor phareng ya ka ban a ka ta ka jingno sin yang jonga sha ka imlang kasalang but they have snem pade arajar apway ka bangala yo banya don benta ban seng ya ka voice of the people party kajing don benta jonga ban seng ya ka voice of the people party ka deiru ha kata kapor ya ka bangad ha ka men sim ka jonga kum unong sok snong jonga ni ka jala ngayo i ya ka jing ha ka ni ka jala ka jongi ngayo i ya ka jing bom ya be jong ka sencha ka khadar ngayo i ya ka ta ka jing no silyang jong ka ta ka sencha ka khadar ngayo i ya ka ta ka jing le don bor jong ibri ki badon ha ka bor but khamtam kata ka bangyong kakam bamsap balay nga kakam bamsap naman la tho ki kot kubor naga por siya ka por kaway kakam bamsap hadin kaway pat kani ka pendu mensim yang habang i ya kata ka jinglong jingman ha ka ni ka jela but hakum kata ka por ngala kwa hir ya ka bandon da ka way pat kaseng daga upat ke kenhun kaban mi sekmat ya kaban kren ya ki jing chong pai ba ya kaban kren ya kata ka mat ka jura jong ka jai ben riu namar bangai i ha kata por ba kalong kepada don kam henry ke ke bangai i kalong ba ha kata por ka sarkar kala don ke MDA government baru khoi ki parti ke don hang tu lain no ka kongres henry ka kongres supernal pat ko por kum no la le ya ban pentron ya kana po hadu baka kongres kala hiar tikena bat ngi i bo om don shu kuno ban kren ya kata kajing jong pai ba dei hakum kata ka por pade nganget baka dei kajing penya ke jong play bangadon de ta ka mensim ngamong ba ngadon ta ka mensim ya bangan le join party henry ngi i tangi kajing pengakwa bandon manu ya kaban mi ya kaban kren ya kaban ya sai na kabanta kajai benri henry dei hakum kata ka por pade bahawai keski kabanga klempoi perkhat ya kabangan yo ban sim ya ka telefon ke jonga ya ka ba iba aden ifun yang haba ifun yang iyo mga dei iba aden namar ngamdan hiru ya ka phone ri iba aden namar iba aden ngano ifi shwa pengen seng ya ka voice of the people party ngai kendu i tang sausin ka kapor ka ba nga ngadon kam ndai bingya kren sepang ka politics hendai na kabenta ki kam ki ba nia don ha ka ben na kabenta ka kam puli puthi ka ba ngala bano na mga khot i Shasina College Minshwa ban wan ha ka seminar ka ba nga organize hausnam araja kharar bat kumta nia kendu na kawi ka por bat kata ka jing kendu jonga pi i kolong sausin nganong pi ngara ken ma ka jing kendu te ha kata ka jing phone ka jong iya ngala skau lengo balai ba aden i phone ya te iom banga kwa ban wan ya kendu ya pi banga don kam ban ya keren ya ka jinglong jingman ha ka ni ka jela ka jongi
nga kum ukna samla ngasngau bakam dei ka kamram kajong iba adan normal ni kendu ya kamlong hag akor ke burom ba ubriu bla rangba briu ubriu bla yalam di kejela ba kuan kajing kejonga ya kabanya kendu ya ngasngau bakate ke kamram kejonga bangan le sa kajing kung iba adan mangan ni kendu mga dingong iba kamde yapi ban wan ni kendu yang andre ngangwan mga ban ni kendu yapi hagata ka jing esong kabang dia song daki kenta ngelia kren ni kijing ila kren ni takimat ila kren ni isu kaba don hakan ka jalla ka jongi haba ila pin snow ya ka jing don kamban seng daga waipat ka kenhun ya ka ban train na ka benta ka river ka jai ben riu ya ka ban aipat ya ka jai ben riu ko jongi ya ka wei ka lat ya ka kinji kata ka lat kolong bakin ya da ka lenti kabadai haga kam sanhima sima ngalakli ba arden ongong manu badon hangta yai ba cross ngampat itu ngai itu hadir hada ka por iba arden le itu yang manu badon hangta bat ka wei ka kerteng ka bala penok mensim yang ya ka bangan don bentah kata kenhun ya ka ban thau ya kata ka parti kadai ka kerteng jong isa riki namari sariki udai unong hikai jonga ubalai hikai yang hagit snam sija khandai spa khandai sam arhajar iwai lai snam ilayo ben hikai ngaken mau yi but habang don hostel hani huru idai warden ubapej bakmi hagapor bangasa hangtay hagapor bangapuli yaga MA tingakin mau yi ba uday unong hikay ubas ngawret uday unong hikay ubangalaban syanya uday unong hikay ubalong sisya uriw rang ba tingalo ongi ba adan to nganya don benta bat kakenhun gajong pri tingalay kendo andangilay kendo ngalaray yakaban don benta bati yakaban seng yaka voice of the people party hoy kubang ongi pi kakam gajong akade kam hikay ngada kwa ban pendot por kakam gajong hakakam hikay hinray ngasngaw paderu baka day kakam ram gajong kum ubriw belanang belastat ya gaban ay kaktiga mon kaktiga diang gajong habadon kum kini kiri orang ba ya gaban tray nakabenta kajela kajongi ya gaban tray nakabenta kajat benriw kajongi ngong ladang ngambi sakmat nganganday ubriw ubakwan tang yaladi kadon kata kajing pendram hangala dang ngami bentray di ngami ya ka bentray ngami ya ka banya snok tilang banseng ya ka voice of the people party house name arajar arhway par habang rung siya voice of the people party kum unong seng ya ka kumuway na kibadan benta ban seng ya ka ni ka party ngam semrong ya ka ban yale election kajing temu ko jonga kalong baik tang bangan kersan yakini giriu orang ba ibadan kita kajing temu ko ba nakabenta kajala kajongi nakabenta ki pai ba ti ngalarai kum bangalat ong ya kabangan don benta ban ay gaktiga mon gaktiga diang jonga ngam sim ya kata ban rong sa parti tang banile election ngalami sakmat ngala pelut ya kapor nila pelut ya kapor nila pelut ya kepisah ka jongi ya kaban let keleng kari kasi jantia ya kaban tray na kabanta ka party ngalay mi sakmat ya kaban tray ha kapor MLA election ngalay mi sakmat ya kaban tray ha ka MP election bar ngalay mi sakmat ya kaban tray ha ka MDC election kajing tmu ko jonga kalong ba anda ka party BBP kalaklan anda ka party BBP kalalayo ya kajing kersan nagi paipa anda ki paipa kalayo ban priang ya ka voice of the people party nga ong ba ngan samino na ka voice of the people party ya ka bangan penlek cimut haga kam hikay kajonga nga rakman nga nong ipi habagi paipa kita ay ta kajing kersan kajong ki haga MLA election nga kan ma ka por banyobut ya iba bright hamtam
katu ko jing chok nte mo nai namar ba porbile election iba bright kiong kidon giba ong yang utu kan di dia chong pi unwan basau kiong hadin to dal khamadin kiong utu chong pi unsawan balai tambah kikem ong wan banengkong habangi mi sekmat ya kaban yalap election yang kembang porbian mi iba bright mi tang prakhna samla kumtu dan rangba kiban wan lain no tang wan kumiba arden sinde kiwi tang prakhna yalap Henry habang yu ke jingkersan chung pai ba ngas ngau lum ka bitsim ba ngada aingu yo blei ya ke jingdan rengkap ke jong blei ke jingya inti chong ka parti habagi pai ba kala kersan ngada ngau yo blei damar balai hausnam arajan arhuai haga por ba sangi ka parti ki bon ki ba ki paralok jong awat ki ba haying jong aru kiong ka jingkbu jong pi kalong ka badai Nia hapalat yang lagi jingmu jong Voice of the People Party. Henry, ibu yang kata kentin Henry. Hatu pila bele ye, hatu pila ban thau partai. Banyale election dan bisa. Yang ong yang siapa? Misalnya hau beli misalnya hagi pai ba. La ka Voice of the People Party. Kala ni bele ye. Henry has sem arajar. Arpula yang jok sautli kasih. House name arajar arpusal ngelayo ka jingjop kepadon buram bat kani ka buram kale chipi pai ba ya ka jingkersan jongpi ya ka Voice of the People Party bat ngela job ru ya ka MDC election ngala so comment sigune ba ka Voice of the People Party kalayo ban so hits ken hap ki pai ba kala ai ka jingkersan ka pura ya ka Voice of the People Party bat ngala ong pa de baga party kala khan ngangan mino naka party ya ka pangantrey ya ka kam lajong ngan pelet jingmot ya ka kam lajong Henry habang ong kumta kini kiri orang pa kibadon naka party kiong ba yai trey swa naka party dang yai don swa bat ka party nang trey sitom naka benta jong ka party tingaru nga pendem ha kata ka jing penya jong ka party ha kata ka jingker pa jong kinong yalam jong ka party ban yai trey nakabenta ka Voice of the People Party. Ngakin ma, haba isari ki lalong UMP. But isay ong ya kataya nga, haba yang keren ya kata jingile election nga ong mangamkwa banile election. Isari ki ong ba, kajat penriw ko don kam ya pi ya kaban mi sekmat, ya kaban kit lingkor, ya kajat penriw. Nga keren kai isari ki nga ong ba. Nga nile ya ki election. Tang lada. Ngayele ya ke MP election ngongi. Ngayele tangi ke MP election. Kay ke banga ong ya kata ngamut banong ba isariki in hierno nakajinglong MP ki jongi. Nga ong ya kata tang ba isariki in nom ong shu ya nga banyele election. Namar ba ilalong MP. But nga next camp hata ka por ba ilalong MP al jar afusal. But in salong biang UMP house name arajar apu kundai. In salong biang UMP house name arajar arpusa alai pusa but kumta ter namar ngayo i ya jing shania ke chong pai ba i sarki ngayo i ya jing i chong pai ba i sarki but i sarki haga jing mot ke jonga haga jing pai ke jonga long UMP da ki poteli kisnam Henry kay ke beja blay shimno i sarki tempoi perkhat kajing simno ko jong blay sarki kalakta ya kamen sim ko jonga ngaladu sibone kaparti galadu ngaru kom unang ukup uknas kul ko jongi kom uta ubala sya banyalam hai sarki ngasngau kadege jingdo ko bakraw wat yang asimet hapreng kum kata ka jingja kinong yalam jonga parti habangnya perkhat ya gani ka by election ka bangnya hap banyale ya phai kmat ya ka banyale manga tigiong ba ni kwa ya phi banyale habagi ong ba kwa banyale habaki ki kerpat yang banyale ya ki election ngapendem sai sin pat haga jingpenya jong kinong yalam jong ka party bagai ka banga kwa banya tu yu pai ba kumba nyawa Troy Sitom nakabenta ke parti naduk Islam arajar
aku slide bangile ye MLA election nado kumbang electoral sitom house name arajar arfusa but arajar arfusan ke bang kuat pan kular si pigi pai ba kalong ba nyan tray sitom naga benta ka jingthu joga voice of the people party ngan tray sitom naga benta upai ba jong ka Silong parliamentary constituency ngan tray sitom naga benta ka daw ba jong ka Jatben Riu ka jongi kata ka day ka bang kwa pan kular ngamla man kular ya ka beneng ka kendo nganam kular hiru ya kata ka jing kular ka ban ong balad labi jet ya nga ngan wanra ya kata nganom la man le kumta Henry ka ka bang la man le ko long bangan nyai budin bangan nyai trei sitom kat bala nakabentaban penurlong yagi jingthu joka party bat ka jingthu joka party kalong ba baka jingthu joka party kalong ba ngin wanra yaga jingkala hani ka jela ka jongi bat kumba ka thong joka voice of people party kalong ban wanra ya kata ka jingpen empat ka jingpen bhapat bat ka jingpen kaladur ya ka jela kajongi kita kadang thong joka voice of the people party habang ibu ya kita thong ban pen empat ban pen bhapat bat pen kaladur ya kan jaj benre go jongi ya kan jela ka jongi ka thong jongi ka longba ngin wanra ita ka simsha ka khada ha ka bangin pen kotno ya ka jingbam sap ha ka bangin pen kotno ya kata ka jingle siang khmat ha ka simsha ka khadar ngin pin kod no yatar kom sinsar ha kaba ngin ba kandon kata ka jingban ben ya ubaduk ubasuk kan kod no kata ka jing sinsar kaban pek sinyang khmat kata ka dei ka jing thang jogo voice of the people party ngin wanra ta ka sinsar ka khadar ka babha na ka benta upai ba ngin wanra ta ka sinsar ka khadar ka bannom benda ya gari ba ka Jatben Riu nakabenta ka jing mentoy jongnu kiba simet ngenom le ya kanu wakam ya kaban bo ya ka jing ya upai ba jong ka jela ka jongi ngenom wanra ya ka tar kom terekam ya kaban kta ya ka mai maryang kaban penjot ya ka lawei jongi khon gikti jongi ngenom le ya kata ka dei ka thong jogo voice of the people party ka thong jogo voice of the people party ka long ba ngin bo yo pai ba hakmat ngin bo yo pai ba hakmat ngin trai na ka benta jong pai ba kata ka dei ka thong jogo voice of the people party kumba ka voice of the people party ka don ya kata ka thong nga kum unong trai berit jogo party kum utau kertong jogo party ka kamram jonga kalong ba ngin penti kana ba kita gicing temu joka voice of the people party ngin yo ban pen urlong naga benta kajing mentoy jong upai ba what jit yang aku muri simet jit yang aku munong tray joka party jit yang kum uta u nong ya uta candidate joka party but jit yang kum uta ubreu ubadon kata ka jinget ha kanong rim jong ka party nga kren nya kata ba nga day ukertong jong ka BBP but ngalong kumni kumbangalong nganong EP day lingba jong ka BBP manu bani tho yang sabar jong ka BBP manu bani tho yang manu ban khen yang sabar jong ka BBP nga ngai scam ba pi pensyong nong rim yangi kum kinong yalamru day halor kanong rim jonggo voice of the people party ladang ngiken riano na kanong rim jonggo voice of the people party ladang ngi ino ya kanong rim jonggo voice of the people party nganong ngi pipai ba ngi ngimlong ei nakatara pai ba shania aga voice of the people party namarka voice of the people party kampat set kala ye pipai ba ha kan ka jingya dinti jong ka party ngimpat le ya kanu ka kam ya ka bangin bo yo pai ba ha ka jing donong ngimpat le ya kanu ka kam
Hagabangin set kala yaw pai ba. Hagabangin yalam bakla yaw pai ba. Nakaliang joka Voice of the People Party ni Kenya pi ki pai ba. Bagi day ki jing thao ki ba kodor ki jong play. Ni Kenya pi bagi day ki brew ne ka dor ka jing em ko jong pi. Ni Kenya pi bagi day ki brew ba start ki bala kan pension rim. Ya kan lo ka ha. Bagi ya kan lo ka bom day. Ya kan lo ka ba day kan le. Bagi ya kan lo ka bom day ban le. Ni Kenya pi ba bilong ki ba kumta. Nadala ko Voice of the People Party ngem kwa but nginom le hiru penyalam bakla ya pi but nakaliang joko Voice of the People Party ngem kwa ban penhiar ya kata kador joko cinglong breu man breu ko jong pi nadala ngem tre ya kapan wan ban thit ya pi kumba thit ya kimar kimata sanspa sihacar tingka naban ngej ba hilong gijing thao kiba kodor ki jong blei nadala pai ba nakaliang joko Voice of the People Party ni wan jepi ya kaban pensai ni wan jepi ban ya tho ikenong rem joko party pensiong nong rem ya ke jing pensai joko party pensiong nong rem ya kata ka nong rem joko party pensiong nong rem ya kita ki jing hikai joko party but haba pi pensiong nong rem haba pi snow tho bakilong kibadai jit ya ka Voice of the People Party syania ha Voice of the People Party but nakaliang joko Voice of the People Party ngin penti kana haba pisanya ya ka Voice of the People Party pinnom babi namar ha ka Voice of the People Party ni kwa banmi ginong yalam lakilong ki MDC lakilong ki MLA lakilong ki MP ya ki banmi ban tray ban ai ka jing sekri naga benta upai ba kata ka dei ka thong joko Voice of the People Party Kinong yalam ki mi naka Voice of the People Party. Kimmi ya kay naka benta ka jing mentoy simet ka jongki. Kimmi sakmat ya kawan pinhe ya ka business ka jongki. Kimmi sakmat ya ka bakinle ya ka rugo ka kam ya ka ban pindu nong ya upai ba. Ka Voice of the People Party ka pinmi ya kinong yalam. Ya ka ban ay ya ka jing sekri naka benta jong upai ba. Kata ka day ka nong rim Jongko Voice of the People Party. Kino yalam jongi. Haba kimi sakmat. Ni kbilenti. Bat ni dang next camru. Bagi day ban pen I gan nuksa babha haga imlang kasalang. Kidai kinong yalam kibabat di kakular. Kidai kinong yalam ki baskem ya ka ei ka ba ki kren bat ya ka ba ki le kakum kanong rin jong ka party ba kinom set kala yaw pai ba kata ka dei ka ba ka Voice of the People Party kada thrang bat kada yai Tracy Tom nagapor sagapor nadra pai ba kaya khot ni we ri phi ya ka phin ai ya ka jing ka sang ka jong phi ya ka jing party ya ka jing persang jong party ya ka ban trai nagaban ka imlang ka salang ni nagaliang jong Voice of the People Party ni pensiong nong rem halor kata ka nong rem kaba ngintray hagalenti jong kohok ngim kwa ya kaban wantit ya ka vote ka jong pi sanspa 6,000 khat sanspa 8,000 lene 1,000 ngim kwa banle ya kata namaladangi le ya kata ni haban pelut ya ka pisa hagapor election lane ni haban wat ya kita gibre ban kersan yang i ban pelut ya ka pisa hagapor election berhadin bala job ki election adangi pelut ya kapisa hagapor election ban thit igi bot jong pai ba lane ban ai wat igi bomdei kum ka kya yau pai ba nganong ipi hakabakut anda kilalong ki menteri anda kilalong ki MLA kay ki bajia kalong ba ki hap ban trei ban khlipat ya kaspa ka ba kila pelut ki hapan tray nakabenta ki to ki ba kersan ya ki hagapor election nataka daw PE pai ba ka ei ka bajia hani ka jala ka jongi ka sarkar ka le kumno ka sim ya ki lan ki lenti ka rukom tray kam ka ban pinhe ya ka spa jong ki karto ka ni wala ka long ka ba minsaw nakabenta ka imlang ka salang namar baday namar day ki to ki ba kersan pisa ya ki party kibadon hagabor kabamenta kay kabangan ay nuksay di pai ba kani kabday ba kento
hoi dan ki ba ong yang ha ba yalap election wat kan tho henry ni hab ban ya tho pa de ya jing si sha so pai ba nang bo pai ba unyo ya ka jing shai bat unyo ban pensyong nong rim bat ban rai ya ka badai e ya ka ban le ke e ka bang pen ep men thang sky ladon ketu ka public hearing ki pai ba ki persya henry ki pulit ki bom ki tit ya ki pai ba ki ba persya ki bom ki tit but having you what sing tip ka long ba katu ka company ka ba penlong ya ketu ka public hearing kadai ka company ka bala ai hadu san paulak tingka ya ka way ka political party ka ba don ha ka sarkar tinggi na kalian to ka voice of the people party ngim kwa ya ka ban sim ki ko mutu ka rai ngim kwa man sim ya ko mutu ka policy ya ka ban pinmentoy ki katu ka ni what haba ki pai ba ki mat ya ke jing e ngi bo ningkong e yu pai ba akmat ngi bo ningkong e ya ka ta ka lawai jong ka jai ben riu hakmat om ya ka jing mentoy jong ki simet na ta ka dang wi kiar rai e raidam na ka ni ka jing pelut pisah ka por election na ka jing don kam bandon ki bakarsa ngi ha ka por election namar bangi kwa ban tray light load ha bangi don ha ka bor na ka banta jong pai ba kay ka ba ja ka long ka ba pilai haban la ki brig ba pelut ya ka pisah ha ka por election pilai na ka por sa ka por ni ka jala ka jongi ki tu ba pelut ya ka pisah jong ki ha ka por election kimla ban im klem don ha ka sarkar kimla ban syong ha ka liang persya na ta kada priyi ba men ha ka ni ki bon ki emale ki ba don ha ka liang persya ki le no sya ka sarkar kilay no siya ka sarkar namar balay namar kimla ban im ha ka liang persya ki don kam ba don ha ka liang jong ka sarkar